Mynta paralok ngan wanrah ïa phi ka video kaba ïadei bad ki Khristan kiba shong ba sah hapoh Meghalaya ka jong ngi. Ngam kwah ba phin ïabeiñ ïa kynthoh iwei iwei, lada phi dei Catholic ne lada phi dei Presbyterian ne lada phi dei Church of God ne lada phi dei na kano kano kynhun balang ruh, hynrei ngi dei hi ki Khristan. Te nga kwah ban wanrah ïa phi tang kane kawei paralok, hato hapoh Meghalaya ka jong ngi, ïoh lehse la kham bun ki ei hapoh ka jylla ka jong ngi. Te mynta paralok ngan peit haduh kaba kut ka video ka jong nga khnang ba ngan wanrah ïa phi ïa ha kaba ïadei bad ki balang Khristan kiba don hapoh Meghalaya ka jong ngi. Te nga kwah ban pyntip ïa phi ba ka jingdon ki Khristan hapoh Meghalaya ka jong ngi, lada ngi kheiñ ïa ka jingbun ki Khristan haba ki ïa kheiñ bad ki balang, te mynta ngan pynshai ïa phi iwei pa iwei. Te ha ka jingbun ki Khristan hapoh Meghalaya, lada ngi kheiñ kynthup lang bad Garo, bad Khasi, bad Jaintia, bad kiwei kiwei hapoh Ri Khasi ka jong ngi, te mynta ngan pynshai ïa phi sha baroh. Te ïoh lehse phi ong ba nga kyrshan ïano ïano, em, ngam kyrshan re ïa nga ïano ïano. Lada nga dei Presbyterian, lada nga dei Catholic, lada nga dei balang na kiwei kiwei ruh, ngam kyrshan re ïano ïano, hynrei kyrmen ïa ka jingshisha mo paralok ne sngew ïa. Te mynta ka balang kaba bun tam hapoh Meghalaya, ka bad kaba la ba roi stet bha la ban ong noh. Ha ka jingpeit bniah ka jong nga, nga lap ba ka balang kaba bun tam ki paid rungngeit kata ka dei balang Catholic. Bad kaba wan ba ar pat hapoh Meghalaya na pdeng ki balang Khristan hapoh Ri Khasi ka jong ngi ka dei ka Presbyterian. Kane ka Presbyterian ruh ka long kaba la kiew haduh stet ruh katta katta hapoh jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad kaba wan ba lai pat na pdeng ki balang Khristan hapoh Meghalaya ka jong ngi, kata dei ka, la ban ong noh, la dei ka balang Baptist Church. Kane Baptist Church ym ba ka long kaba la roi stet hapoh Ri Khasi ka jong ngi, hynrei kane ka Baptist Church ka dei napoh, la ban ong noh, napoh Garo Hills. Namar kane ka Baptist Church ka dei ka ïingmane kaba bun paid tam hapoh Garo Hills, la ban ong noh. Kane ka dei ka jingtip ka jong nga paralok, ym dei ba nga kren khlem la tip, hynrei kata la long shuwa ban pynmih kine ki khubor hap long ha la dep wad bniah shuwa. Te paralok, haba ïadei bad ka, tang kine hi paralok nga kwah ban ong ïa phi iwei pa iwei. Kam dei re ba nga Te paralok, ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki balang, ha hooid kiwei kiwei ki balang ki la roi stet haduh katta. Namar ha kaba ïadei bad ka balang kaba saw ba wan hapoh Meghalaya bad ka dei ka Church of God. Ïoh lehse phi sa ong, oh, hapoh Meghalaya ka lah ban wan ba lai ka Church of God, hynrei em, ha Meghalaya ka wan ba lai kane ka Baptist Church, la ban ong noh. Namar kane Baptist Church ka bun kiba roi stet dei napoh Garo Hills, te ka daw ka balang U Blei kam lah ban wan ba lai hapoh Meghalaya, ka wan ba lai ka Church of God, oh, ka Baptist Church, ba saw pat ka dei ka Church of God. Namar hapoh Ri Khasi ka wan ba lai kane ka Church of God. Tang ba da kheiñ baroh kawei Meghalaya pat ka wan ba lai ka Baptist Church. Te phi lah, kane pat ka dei ka ïingmane, phi lah ban ithuh ïa ka dei ka ïingmane, namar ma wan ring shane khnang ithuh te ki ïingmane Khristan. Te tang kine paralok. Te lada phi sngewtynnat ïa ki video ka jong nga, khnang ba ngan rah shuh da kiwei kiwei pat ki video. Te sngewbha ban ïa like, share, subscribe lang video jong nga. Ha kiwei ki video ngan sa wanrah biang ki video kiba dei bad ki balang pher pher hapoh ka Ri Khasi ka jong ngi. Tang kine, khublei shibun.